Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki seng bahalang ki bakintop ya ka Hinyo Treb Youth Council, ka Hinyo Treb Achik National Movement, ka East Jantia National Council, ka Jantia Students Movement bat ka Federation of Riboy Peoples, ha ka Arp South Risau arhaja arpoar, kilabu akhmat ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance, balayalam da ka National People's Party, bakandai ban penurlong no ya ki khendai teli ki mat jingdawa, jong upat ba haswa bantrekam ka Model Code of Conduct na ka banta ka election jong usnem arhajar arpulai. Katkum ka jinya thu jong General Secretary ka Hinyo Treb Youth Council, uba Roy Kupar Syndrome, ha ka jingkran bat kilat pathai khubor, kini ki khendai teli ki mat, ba kini ki san teli ki kinhon seng bahalang, kilabu akhmat ka Sorkar MDA, ki kinthop ya ka in-line permit, ka jingpen kanriya ki bria ki basa aswipa lane, hathem yo maulong, ka jingpen chitam ki pulit, ki badon kti ban siat yap yo ba Chester Field, thank you. Ban say madan ya ki kai pot docket halor ka jingken no bam sap ka tanat social welfare, ka jing thiet ya ka smart meter, ka jingpen trekam ya ka sobhagya scheme, ka jingkhalem jong utunum pelun ka yeng dorbar thawan ka jela, ban pendap no ya ki pos bathli ha ki tanat trekam bapher khnang ban weng ya ka jingkedok kam jong ki samlawat kam ha ka ne ka jela. Ban pentri kam ha ka rukom ka bam no shiliang ya ka job reservation policy, ban pendo pendam no ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021. Uba asenram ulayat huru bakini ki santeli ki kinhon seng bahalang kin sa penlong da ka jingeki bapher ha kini kisngi bat ki tayo ki ban sawan ban penbor ya ka Sorkar jela bakan penurlong no mador ya kini ki mat jingdawa. Ta kasi ka at sauterik jong liu benai mengi na kaliang jong ki penhuan bapher jong kabri Hinyo Treb bakentup iki seng bahalang na po rilum kasi bacantia ya ka HYC, ka HNM, ka EGNC, ka GSM, berkumju ka Confederation of Riboy People. Kum kinoyelam ngilay kendu banyak thir banyak tay. Alor kimat kijura kiba kta yangi kum kajat menteri Hinyo Treb di borok kawai. Kisnem ki beladab nakaliang kejongi kum diseng nakapor sa kapor ngila juye keren ya ki isu bat kimat kiba kta kajat menteri kejongi. Bat ngilay iba kani ka Sorkar kumba kalong menta laring ikan mau usnam arjak hak kendai kelapas ya ka resolution baide baka ILP ban pha sa ka Sorkar India kelapas ya ka resolution ka baide baka tin kasi ban pha sa ka Sorkar India kumno ban ithu no ya tin kasi ban penrung ka kharnet ka bapra jong kari tisensa jong kari India kala shina lane kala thung ya ki commission ki bapher baide bat ka bamsak bampong ne ka jala ka jongi kala wanra ya ka jingpen kala habaide bat ka bhak thungkam lane ka reservation nreng yo iba kini kiai kidei tang ki jingpen thame bat kila sulong kam kai khmat jong pai ba akhmat jong babun balang namar bagani ka Sorkar wala ka kren dagi kentien ba kalong serious ban penurlong ya kini ki mat hamtam ya ka LP ya tien kasi lane ya ka bhak thungkam thungjam dari pipet ya ka corruption ya ka bamsak bampong ngi ba kini bro khat kila sulong tang ki kamkai sudah ti halor kani kanong rim nakaliang ka jongi kum kinoilam jong kiseng ki bayadon menta ki baya suthu jingmut ngila shim na kuwi garai ban launch lane ban mi sakman bangin bu ya ka jingdawa bat hakata ya kita ki jingdawa ki khandai ki jingdawa lani kiman ibakta ya kajat menteri kejongi ngilabu kawe ketup bat ya kata ya ka bangila khot ka Safe Hinyo Treb Mission apo jong ka Safe Hinyo Treb Mission kamat ke beningkong ka bangi ngilabu kadai baka Sorkar kadai ban penurlong no nani ban wanra no ya ka ILP apo ka jela ka jongi ngimtip kumno kan le ndai kini Sorkar MDA menta kadai ban penbor ka Sorkar India baka dai ban Penteri Kamno ya KLP ka jela ngoni. Kabaar ketika them metor ya kaban adu kisnem ki baladab nakaliang ngajongi kum kekenun ki bangila juya don lang. Ngilai penpa mak jo Sorkar kadai ban le ka them metor. Rementa de ki ar balai tri kisnem ki layar. Ngi ba HPC ya kabala aibor tang riu pena aibon riu pena ban pendap. Ban wanra recommendation ka Sorkar rementa de kisnem ki layar 4 lakh ban le kata.
Kumta nak kalian jong kenhun ngi suban dawa nak sorkar bakadai ban pendap ya kani kam shua ba kani ka election arpo lai kamwan lani ka model code of conduct country kam kabalat nang ta ya habayde bat ka uput usam nak kalian jong kaseng bat ki kenhun ki bayadon lang nila juya kren nak kapor sa kapor baka jinge penbet put hakawat ka baningkong kalong beturmur bat ka babakla do kata-kata ya kabangila dawa nak sorkar bakadai ban review dan ban kemik biang ya kani ka phase 1 jangan ni MOU ka bakal sign nang ta kabasaw kani mat ka encounter lan ni kajing penyap ya iba cheris ya kaba watla ka one man commission kala penmi ya ka report bagi don ki brio ki pulit lan ki badon bentang tu ki don bentang ban penyap lan ni ban shim jubor ya kajing jong iba cheris dan ilak yo i ba sarkar hadu menta ka claim le ting suban dawan ka sarkar ka de ban pensitom ni ki pulit ki badon bentang hakatuka company ya brio but Kebanriu, kebamsak bampong. Nilai I ke bahagia scam, nilai I ke smart meter scam, nilai I ke rice scam, nilai I ke scam udum jongka yung dorbar tau ang buat hamai lahap. Nakaliang jongka seng simet bakumjur kiwi para sang bahalang kila dawa bantung ni ke CBI inquiry, bantung ni ki independent inquiry, ndrai ka bakut ke sorkar ke syutung tangi inquiry lan ki commission. But bun na kita inquiry commission ki Shujah Club. Lada pikiran ya ka rice scam hapo social welfare department. Lada pikiran ya udum kolak scam lani ka jinghap jong udum. Ngimyo I ba kita ki scam lani kita ki report kin pau pat ba. Wat iki MLE ki bedan hapo ing dorbar. Walang kemau kani ka dorbar ka bedang Shudab. U chief minister lam kalau loong ba un ay ka copy jong ka report haki MLE. Nitat hadu kani khlemat ki klam la wanwan ra mdi takata ki scam lani ki corruption ka bamsak bampong ka balabun hakani ka sarkar ka umantai ka bangi iba syuthong tangi committee thong tangi commission ringimyo iu so mdon tang kawiru ka ban pensitom ki bring bedan benta haka bamsak bampong dan nakaliang jong ka kenhun kum kiseng bahalang ki bekit baba ya ka bahagam ya jong kinong syong synong hamtam be jong ka jait mendri so bangin dawa na ka sarkar baka dai ban wan syakman ban le ban pensitom ki bring bedan ka ki bedan benta haka corruption bat kawai ka banyo kabanyo ka di ka unemployment kajing bomyok kam yok jam jadi kun samla ka jongi hakini kisni baladap nakaliang ka jongi ngilakren ban keli yo chief minister balada 1,000 ki sanction post ki don kaumut baka pisa ka sarkar ka don kajing keli ka long pipedan kam sya ka to ka pisa tang ini kisni ni ibo way na ki nongat RTI ula penpa bom di tang lai hajar 1,000 rigidon hadu prajar tam ki sanction post ki balai kajingkeli kalong bakani sarkar ka bumenta kale ayu balai bakam thung jam hakini kam thung ki khun samla ki jongi hakini ki post ki balai ki don shibun ki jingkeli ki bangi kwa ban keli kani sarkar po kani alam jong chief minister jongi te kanir kan de ka we ni ki mat ki bangi bu ka jeng dawa khmat jong sarkar bakadai bantung kam no ya ki kam tam be ki sanction post nami khun samla ki jongi ki bakerdo kam kerdo jam kinyo ya katakanlah ban yo kam yo jam kabapra ka job reservation hagi banaik biladab kumangilay kren baka don gajing no silyang kamtam e akato office notification lan memorandum ka sarkar jala ka panmi baka DSC level lada filet cha Garo Hills ki porlok ki jongi na po Garo Hills kinyo prapo persen ka job reservation hapo DSC level de lada fi 1 part hapo Khasian Giant Hills ka job reservation kan long 40 kamut bagi Khasi Giant kinyo 10% kat bagi porlok ki jongi Garur kinyo lang 10% namar mamaki gidon ki basyong basa ki district welfare ya kabangim so ya ham bakan long kumta de lor katang norem giso na wala na kaliang ka jongi nila tho sa chief minister nila tho sa sarkar nre chief minister do kali khleman ukhlem patyaw ka jing dawa ka jongi khamtam be jong jat mandri bakumdo wanra ka reservation ka bayahap pala lane ka bayahap bat ka jingdon pa ka jongi kumujat mandri kumju bat ki porlo garu katar tan ligoy kaman ya kabangi na kaliang jong kanhon sa shim bat kabakado ya kabana baro mangi kum kaseng kiwe ki perlok ke bedon lang ngila ris ban persya ya kajing manra ya ki tem khalai hapo kajalla ka jongi hoai wala na kaliang jong chief minister na kaliang jong minister badai pet ya ka taxation ulaong bula pa buka sarkar kan sa repeal kan sa wanra ya ka repealing act ndri kita gidi tang jingkren kabaw tat hadu buka sarkar kan wanra ya ka repealing act minom nget ya ki namarba ka ak hadu menta kadang don kumangilapan pa kini kisngi ki peladam baka sarkar
kaya chat kat kum ka RTI ke bangi ni yo kaya chat syakmat ban wanra la ne ban ay ki license re hoi ki so thu bo chief minister but minister in charge uang baka sarkar kan sange e kene kam de ka jingdawa ka jongi bala pi kwa ban sange sisa e kene kam kadai ban wanra e ka repealing act ha kanu kadur la kalong ha kadur jong ka ordinance la kalong ha kadur jong ka special session ban wanra e ka repealing act Kini kita kendai tadi kimat jingdawa kibakum ke kenhun ginabu Ahmad jong sarkar ya kabang nilabu ya mission pada kata mission ke jongi ngila ai kerting ke safe new trip mission komut banyada ya la ka jong kacat menteri new trip bat nang ni Ahmad ka kum ke kenhun ngin sepelong ki program ki prepare komut a series of agitation ki bangin sepelong nang ni Ahmad kenang ban penbor ya sarkar bapo jong kini ki por tak hadu kapor ka ba ka model code of conduct kan trikam ka sarkar ka ban pun urlong ni kini jingdawa ke jongi bat nakaliang jong kenhun ni keren ka basay nginom ay jingtho sa ka sarkar namar kini kimday kijingdawa ki bathamay kila day kijingdawa ki ba kajak benri bro kuwe kinong shokshong hi bro kuwe kitip bat ki sotho ba de ka bangi up mentang ka day satam ka sarkar hapo ka jingalam jong kodra sangma kinshim mi kila kilinti kumno ban pun urlong ni kini kijingdawa jong kacat benri ka jongi te nakaliang jong kenhun nang ni Syakman in sa pelong ik program berper ya kabangin sa penbana kindon ki program ki bangilong ban penbana kinlong ki program kindon ki program ki bangilong ban penbana ya kabatin sa tip pin sa yu kini kisni nang ni Syakman kata ketika raja majing lang yang banging la sim mata kasi akani ko lada ka sarkar kamon manlet au arja arpulai kung kata ka sarkar ka basngap ya ka sur jong pai ba desi katar kan negawin ni issue ke bakani ka sarkar ko jingalang jong NPP kan sim balada kalong kumta kan nong jingi nong yangi kum kajai meri delor kata konorim bangi ong ba ti ka jingi ki ka jongi kamdei bakan kut tang hadu ka model code of conduct kada ka sarkar kamla ban pun urlong kani kini ki kebayalam mentay sarkar kamla ban pun urlong le si kijing dawa jongi kumba ka keren na ka po sa puan ni ibo chief minister la da ulet sa kijaka ban pulong meeting ba fair ni ibo kular ban pun urlong ban ganti ka jala ka jongi ban pun urlong ki jingkwa jong kadong ngatan ngikwa ru bakini ki jingdawa jong ka ban un purlong ngimtep langin la ngimla andre kumangi ong katin ka jingaki bat ka jingatur ka jongi nginhap ban yale nginhap ban yaki kata ka jingla ni kam jingla kan song hadu kata ka por ka bale si ka model code of conduct trikam ni nakaliang ka jongi ngilala ban ya Syakman ban pelong ki jingaki ki program ki jongi ka song pa sa sarkar kumnu ka le kumnu ka rai Union Minister ngilu ngila UI bat lada Union Minister la nega BJP kakwa bat kasngo bakala ban ayangi ka LP tat hadu bangin bakindayo ban formal government so they should come with kihap banwan daga jingtho saupat ba nong song jong ka jalla ya kabale se ka song pa daga jing start jong inong song jong ka jalla kumnu girai ban syukran ha ki platform ha ki meeting ka sok ya ki ban ong ba ong directly so thu de ka jingmut ka jong u ka long ba tat hadu ba ka jala ka jongi kan yo ya ka BJP government la ne government ka bandit ka BJP ngin sayo ya ka ILP te lada ka long kumta ngasu ban kan tu ya ka BJP the leadership yo Union Home Minister la ne ya u Prime Minister jongi kinwan Ahmad jong kinong song jong ka jala ai de ka jing tho pan pa si kinong song jong ka jala ka ai ga pi pa le si kinong song jong ka jala pa kin sa ai ka rai ka ba ka kum jing start ba ka jing so tho jong